Ka kynhun jong ki hynñiew tylli ki Self Help Group kiba don hapoh ka shatri jong ka Synroplang Village Organization, kaba don ha ka shnong Rongmesek, Ri Bhoi District, ha ka 10 tarik u Risaw, ka la rakhe ïa ka jingdap shi snem jong ka. Ha katei ka jingrakhe dap snem, ka Synroplang Village Organization la wan ban pynrhem mynsiem da u MLA Umsning Constituency, Bah Jason S Mawlong kum u kongsan. La don lang ruh u Bah Lansius Emle, u Rangbah Shnong ka Rongmesek, u Bah Abitius Taro, Cluster Coordinator, u Bah Johnny Rymbai, ki riew rangbah, ki nongkitkam jong ka SVO ba kynthup ïa ka President Kong Blandina Solangpiaw, bad ki dkhot jong ki hynñiew tylli ki Self Help Group kiba don ha ka shatri jong katei ka Village Organization. La ot ïa u cake dap snem kum ka dak ka jingkmen ha kane ka sngi. HG ba don hapoh kane ka shatri jong ka VO Synroplang. Haba nga ïa shong mynne, nga ïa kren bad i rangbah shnong, i ong ba mynta u snem haba ngi pynkhuid shnong, nga i ba baroh khoit ki SHG ki mih ruh shakhmat. I ong ba ngam da donkam than ban batai. Ka dei kata kein ba ki longkmie hi sien ki la mih shakhmat. Na ki trei ïa kano kano ka kam, ki trei ryntih. Ki don kata ka jingbahkhlieh, jingkitkhlieh, ki trei ryntih. Bad nga ngeit ba baroh khoit kine ki hynñiew tylli mo, ki SHG kiba don, to nang ïa trei na bynta ka shnong, na bynta ka shnong ka thaw. Nang ïa trei na bynta lade ruh, nang peit lang kaei kaei ka jingdonkam ka shnong. Namar nga kumta u nongmihkhmat jong phi, u MLA jong phi, nga don syndah bad phi. Nga sngewthuh ba mynne la ïoh ban ai kato ka memorandum, ki jingdonkam kiba bun, ki shuki ki miej kine kitai na bynta ki VO. Ngam trai phim dei ban artatien ïa kata, namar kiei kiei ba nga lah ban leh da ka bor, ba nga lah ban kot da ka bor jong lade, ngan pynleh ïa kaba bha, kaba bha tam. Ba nga shu ai sa kawei nuksa ïa phi, nga ong ba kum mo, kum ka shnong ba kane ka dong ka thaiñ sngewtynnat bha ba ngan wan shane. Katba wan shane ïoh kata ka jingïeit namar katba nga wan shane nga i ba ka dur jong phi, Phuh Samrkhe. Kino kino ki program kaba phi pynleh ruh em, nga i ba phi ai ka met bad mynsiem, kum kdi ka mon bad ka diang. Bad kane kata ba nga sngewtynnat ba ngan wan shane ka dong ka thaiñ, ka ai mynsiem ïa nga ruh ba nga kum uta u nongmihkhmat ba nga dei ban peit shuh shuh kham bha ïa kane ka dong ka thaiñ. Bad ïa kaei ka jingdonkam ha ka shnong ngi baroh kawei. I ba phi ïa trei shitom, phi ïa tylli, phi ïa long kum shipara, phi ïa long kum shi kynhun, kawei na ki kynhun kiba lah ban wanrah ka jingsuk ka jingsaiñ, lane ka jingkhuid ka jingsuba haba ïadei bad ka shnong ka thaw. Te nga kyntu ïa phi ba nga ai mynsiem shuh shuh ïa phi, khamtam ïa kine ki group kiba trei shitom, ki nongmihkhmat jong ka VO lane ki SHG group, to nang trei shitom, to nang ïaid shakhmat khamtam na ka bynta ka jingbha ka jingmiat jong ka shnong ka thaw. Hooid, hapdeng ki nongïalam ngi don ki jingeh kiba bun, ngi shem ki jingeh ha man la ki por, hynrei sngewbha nga kum u nongïalam jong ka shnong nga kyntu ïa phi ba phin ym dei ban rang shadien. Nga u rangbah shnong nga don ka jingeh. Phi tip nga don jingeh kaba khraw bha, hynrei ngam lah ban ïathuh ïa phi. Hynrei nga u rangbah shnong nga tip ba kum ki nongïalam hapoh shnong nga sngewthuh ba phi don ha la ki jong ki jingeh. Te sngewbha to trei shitom, to long kiba ïashah ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw. Nga khamtam ngan ong ïa phi, to trei, to ngin ïa trei lang bad ka shnong ka thaw. Nga sngew sarong namar balei nga don bynta ha man la ki bynta hapoh shnong. Nga don bynta bad ki club, nga don bynta bad SHG, nga don bynta bad seng rangbah, nga don bynta bad seng samla.